Ka jing slur jong ki kun samla om shu tang ha ka kam ak film Henry mentang yo ya ka jing slur jong ki kun samla ki bachat wat ha ki jaka ki ba ki lek pikning bun na pedeng ki parlok ki ba julek sha ki jing lek subha kum ka jing lek pikning kleshat lembrum Henry hang ni mentang yo ba ki ni ki kun samla ki dapen pau ya kasap lakum ki aktor aktres kalong ru ke kaban kentiu ya kajing im kejongki lada kipen pau ya kajing slur kumni bat hadin bala sapriang ya kajing shat jong kini kikun samla ha kiren san sosial media ngasngo ban yero bat ban ong ru kadai kebadon bok tam na kabanta kejongki ba kinang la ban kentiu ya la kijongki sam da kaba kipen pau kumni ha ba kishat ha kinu ki jaka namar bun sin kirang samla ki thei samla ki badon ya kasam Henry ki sukut no tang halade ada kimla ban penpau sya ka perthai tidak ka bagi penpau ha kani korkom yo le se na kaliang jong ki babun kinong sna film kila ro ban wat ya kini ki kun samla ki badon ya kasam lada kinong sna film ki ibit ban khot bat ban penon kam yiki ha ka ban ak film bat kalong ru kalat kamai na ka banta ka jongki te parlok tong ini pek hendiat yakin ni ki arngut ki samla ki bapen pau yala kasap da ka baki shat ha ki jaka lek kening da ka baki action tik patik ka bala i sisya lakum kita kinong ak film anikum ki aktor ki aktres bat lada nap deng jong ki kun samla pinyo ya kani ke video ka bang ala upload menta bat wat nom lek rang Henry tunang yai persang bat nang yai pen i ya kisap ki jong pi Kublai Shibun.
sakit